Kajing pule naga kitab u Daniel nong lupa. Hagi to kisngi usem Nebukadnesar ulaong. Hato kadai sisa ko Shadrach, ko Meshach, bat ko Abednego. Bat bapim syam tere ban syakri yaki belai jonga lane ban mane ya kadur ksier kabangala penyang. Te menta lada pikloi ban dem ngon bat ban mane ya kadur kabangala tau. Haba pitang suyos ngeu ya kajing sawa jong katuroi ka syarati ka marenting ka bajna ka duitara ka tangmuri bat baro ki jajing put jingtem kan bahaya pi henrei lada pim mane ya ka ensa bread ya pi sisendon hapo kala warding barhem bat uno uta ublei ubala ban pelai ya pi nakikti jonga u Shadrach u Meshach bat u Abednego ula jubab kila jubab ya usem ko Nebukadnesar ngimdon kam ban jubab ya pi halor kanika kam lara kalong kumta ublei jongi ya ubangi syakri ula ban pelai yangi na kalawar ding barhem bat unsa pelai yangi nagakti jong pi kusem henrei wat lada umle kumta to tips kem kusem kenrat banginom syakri yaki blei jong pi lane mane ya kadur ksier bapila penyang te u Nebukadnesar ula bitar lep bat kak mat jong u kalasau kerang da kajing dom bat u Shadrach u Meshach bat u Abednego ula hukum ban penrhem ya kalawar ding sahneusha ya ka bakajurhem bat ula hukum ya ki breu ki baklaintam naka perton sipai jong u bakinte ya u Shadrach u Meshach bat u Abednego bat kin bread yaki hakalawar ding kabarhem teus Nebukadnesar ula lengo bat yang sisendon joj ula ong hakinong ai buit jong u hatu ngimsyam la bread hapo ngimsyam la bread syapo kalawar ding ya laingut ki breu balakum kila jubab ya usem kadai kumta kusem ula paiktin henrei ngayo i saungut ki breu ki bom syak kum ki ya hapdeng jong kading bat kim syam mong ai bat kador khmat jong u basau ka i kumukhun jong ki blei u Nebukadnesar ula ong to ya ro ya u blei jong u Shadrach jong u Meshach bat jong u Abednego ubala pha ya lau angel bat ula pelaj ya ki syakri jong u kibashane hau bat kibala penpulom ya ka hukum muslim bat kila IT ya laki met ban ya ka basyakri bat mane ya uno ublei laitno ya ublei jong kihi kaktin jong trai Kajing pule naga gospel kat ko mu Yohanes. Hakata kapor ujisu laong hakiju ki balanget au. Lada piyai sya hakaktin jonga pilong da shisha kisenran jonga. Bat pin satip ya kajing shisha bat kajing shisha kan sapen lai lo ya pi. Kila jubab ya u ngilong ki khon ki kseu Abraham bat ngimpat julong ki merau jong no te kumno me pat me ong en sapen lai lo ya pi. Ujisu ula jubab yaki shisha nga ong hapi jaru bale pop ulong umrau jong kapom umrau sa ado hayeng henrei ukun te unsa si junam te lada ukun upen lai loit ya pi pin sa long ki balai loit da shisha ngatip pilong ki kun ki kseu Abraham penban pithap ban penyap yangam namarba
Kaktin jonga kamdon jaka hapi. Ngakren syapang kata kabangayo I badukpa jonga bat pi pat pile ya kata kabapilayo sngew na ukpa jong pi. Kila jubab ya u Abraham ulong ukpa jongi ujisu ulong ulaong haki. Lada pilong kikun u Abraham pinjin dalale ya kaba u Abraham ulatle. Henry menta piyawat ban penyap yanga ubre ubalakren hapi ya kajing shisha. Ya kaba ngalayo sngew na ublay. Kani kamdai kaba u Abraham ulale. Pilale yakikam jong ukpa jong pi. Kilaong hau ngimdai kikun pongka. Ngidon uwei ukpa ubalong ublayhi. Ujisu ulapai ktin yaki. Banda ublay ulong da shisha ukpa jong pi pinjin da yanga. Namar ngalami bat ngalawan na ublay. Ngam shem wan dalade Henry mau ulapa yanga. Ka gospel jong utrai.